Kubor nakaslem jong Nongsaiñ Hima. Manom tut kekam kejam emar kejingrom biang ke boarding. One shaka orange electrical loan sopo Nongsaiñ like a bynta diesel generator. Executive Committee jong Khasi Hills Autonomous District Council sngi baar kalai jingmynjur ban thaw no ya Khasi Hills Building and Structure Regulatory Authority kumshi bynta bandan la jong ka bor ban jingbit jingshna ïing bat kiwei jaka bahab hapoh usam jong council nagaliang ba polling do executive member ulai thu ba committee galarai ban shim ya Town and Country Planning Act 1973 kum katan rai jong ka an haga ba district council gande ga wei ni gi bor ban jingbit ban shna ïing daga badan no laga jong katanat ban pej bat kumju ru lagi jong ki an ni gi bylaws ulong ba KHADC kan deishu ban chu pentreka mi gi bylaws jong ka buda ndrei bandan lagi jong kalau mau mer bermain pada KHBSRA marka ni kedai kawai ni ki isu ke ba la sateng bat ke ba la pen ki jemut bahayo pat ba hakini sistem ki baladap te kerai jong ke isi mendakas ni kalau ba hadin ba ngiladap ban puli banyak ban study ya ki notification bat ki order jong ke sarkar celah haki sistem ki baladap bat khamtam hadin jong ke notification jong shitarik urempang Februari arajar ka kandai ke babatai kumni ba la kelas la ni la bynta ya ki authority kat kum ke beningkong ki area ki bahab ki banhab haga muda ki balongi municipal areas but scheme areas but baar pada ki ADCs Autonomous District Councils nak benda ki area syabar jong kita babut syabar jong ki municipal but scheme areas te habang ila ayo ban kuliah banya ban study bahaya kan ga notification ngishim ba kadang don bun ki jingduna ke jongka khamtam ba ka bu ba ka district council kan chu implement ya ki bylaws bala frame da muda te namar ba ngi la yo jingtip pat bang la yo banya slok dalam ding la yo unofficially ban ye kendo but minister in charge of the urban affairs kadan benda ka jing perkhat nakaliang ka jong sarkar jala banwan ra no eka draft bylaws ki bathamai arajar arpho te ka ek banging larai menta ka ski kolong ba hakacaka jong kebangin pensiong nongrim ya kabur ke jongi halo jong kene notification jong kesnya maladap shtarik Februari araja kandai ngin late pai bet ka Town and Country Planning Act 1973 kum ka tenrai jong ka ai ne ka source of law ngin shim ya kini ya kabur ke jongi na ka take act hakaba ka district council kandai ka wei na ki authority ban issue ye ki building permission dakaba ka donno ya la ka jong ka regulatory authority but kumju laki jong ki bylaws ka bombat ba ngimdai show ki ban implement ye ki bylaws jong ka buda hendrai bangin frame adopt ye laki jong ki bylaws te ban sedang ye kan ni proses kemudian ta ka singing la shem ye ka sin jam ka paningkong dakaba ka isi kalau Mynjur mentakasih bagi donno ya kene keba i Khasi Hills Building and Structure Regulatory Authority but cisin ba kumban jawab atak ya jingkli jom cisin bangladon kene ke authority kamut kadai lu keban long technically very strong in don ya ki expertise nakal yang jong ki engineer structural engineer architect nang taki brio ki by day but ka safety norms jong ki building wat kum kita ki tekemut ka ni kan long ke authority kawan klan ba technically kenang ba ki kan ni ka wangi I menta ka jing ni jong ki building hakor kom ka ba pathar ka ba julum ba klamdan ka jing kanu ka regulation ngin laban pensange ba hakajuk ko por ba kini ki Nongsaiñ ya kini ki building borok kin submit lani kin
wan hapoh ke jing penyat jong ni authority kata ke jing